khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki saw tylli ki seng bhalang na East Jaintia Hills kiba kynthup ïa ka Khasi Students Union, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ka Hynñiewtrep National Youth Federation, lem bad ka Jaintia Students Union, ki la pynlong ïa ka jingïalang ban pynshai paidbah ha ka shnong Khliehriat halor ka jingdawa na ka sorkar India ba kan pyntreikam noh mardor ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla Meghalaya. Ha shuwa ban pynlong ïa ka jingïalang, ka la don ka jingïaid paidbah kaba la sdang na madan football jong ka skul Khliehriat Higher Secondary School bad ïaid lyngba ïa ka sor Khliehriat ryngkat ka jingrah ïa ki banner bad ki placard bad ka jingpyrta slogan "No ILP, No Rest". Bad ha shuwa ban pynwai ïa ka jingïalang, kine ki seng bhalang ki la thang ruh ïa ki dur tyngshop ba la thoh National Democratic Alliance bad ïa ka Citizenship Amendment Act. We condemn CAA! We condemn CAA! We condemn CAA! Ha ri la jong! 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 We want BJP! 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 No ILP! No ILP! Ri la jong! Ngi dawa! No ILP! No. We condemn! We condemn! We condemn!